Yagasarman Bakuidam Bidawan Belong Day Gumba Kan Long Hagabamin Gong Gum Juminda Badbarabar Genome La Genome Amen Yagasarman Bakuidam Guduan Belong Day Gumba Kan Long Hagabamin Gong Gum Juminda Badbarabar Genome La Genome Amen Yagasarman Bakuidam Guduan Belong Day Gumba Kan Long Hagabamin Gong Gum Juminda Badbarabar Genome La Genome Amen Amen Upa Hapne Kan Long Gabakha Kakatang Jong Me Kan Wan Kahima Jong Me Kan Long Kamon Jong Me Ha Kakatang To ayang imanta gajing pam jongi kabahala gasngi bab tamap yangi akiring kan jongi kumbangi ringi ma bigi balas neo yangi bawa dialam yangi sha gajing ben shoy Henry to balad yangi na kabas neo Kabadab da gajinga ay utray udan batha lagar kuya pana badengi gintay badlagar kuya sogba jong pao jesu ko Maria baku kokmi jong ablay duduway nagabanda jongi ginong bob menta badhagabor gajingya bajongi amen How blay upa badan bar baro unong tau kapaneng badga kando badha uchi sukris kun bamarwe jongu utray jongi ya ubala punna umensi bakut ya ubala kana kamaria tesudi ubala shale ben habo Pontius Pilatus lasar pana ya ulaya baladeb ya ulahir shakipayam hagasngi kabalay ulami pat nagabayam ulakyu shapaneng ushong shakamon blay upa badan bar baro nang taon wan pat ban basharya kapaim bat yakipayam ngangi tau mensi bakut hagabalay Catholic bakut hagajia slokiri kut hagajing map yakipop hagajing mi pat gadom padagajing embam chukut amen Ngatarwa hameya kamet batgasnam kamet se bajing long blay ukun ba I jong me utray kenra jongi u Jesu Christ ban pintiang nakabanda ki bob chongi bat chonga birthday baro kaway To isne yangi badya ka birthday baro gaway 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 Ngatarwa hameya kamet batgasam kamen se bajing long play ukun ba I jong be utray kenra chongi u Jesu Christ ban pen piang nakabanda ki pop chongi ba jong ka birthday baro gaway The margajing shashidom bagordit sa jungu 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 The margajing shashidom bagordit sa jungu
birthday barok away. Kok pa bom chikut nga tarwa hameya kamet batkas nam kamen se bajing long lay ukun ba I jong me utrai kenra jong yi u Jesus Christ ban pen piang na kapanda ki pop chong yi ba jong ka birthday baro gaway. Marka jingsha shitam bakodit sa jong. To isne yang yi ba dia ka birthday baro gaway. Marka jingsha shitam bakodit sa jong. To isne yang yi ba dia ka birthday baro gaway. Marka jingsha shitam bakodit sa jong. To isne yang yi ba dia ka birthday baro gaway. Marka jingsha shitam bakodit sa jong. To isne yang yi ba dia ka birthday baro gaway. Marka jingsha shitam bakodit sa jong. To isne yang yi ba dia ka birthday baro gaway. Marka jingsha shitam bakodit sa jong. To isne yang yi ba dia ka birthday baro gaway. Marka jingsha shitam bakodit sa jong. To isne yang yi ba dia ka birthday baro gaway. Marka jingsha shitam bakodit sa jong. To isne yang yi ba dia ka birthday baro gaway. Marka jingsha shitam bakodit sa jong. To isne yang yi ba dia ka birthday baro gaway. Marka jingsha shitam bakodit sa jong. To isne yang yi ba dia ka birthday baro gaway. Kok babam chikut Nga tarwa hameya kamet batkas nam kamen se bajing long play ukun ba I jong me utrai kenra jong yi u Jesus Christ ban pen piang na kapanda ki pop chong yi ba jong ka birthday baro gaway. Namarka jingsha shitam bakodit sa jong. To isne yang yi ba dia ki bapang ki bashidom. Namarka jingsha shitam bakodit sa jong. To isne yang yi ba dia ki bapang ki bashidom. Namarka jingsha shitam bakodit sa jong. To isne yang yi ba dia ki bapang ki bashidom. Namarka jingsha shitam bakodit sa jong. To isne yang yi ba dia ki bapang ki bashidom. Namarka jingsha shitam bakodit sa jong. To isne yang yi ba dia ki bapang ki bashidom. Namarka jingsha shitam bakodit sa jong. To isne yang yi ba dia ki bapang ki bashidom. Namarka jingsha shitam bakodit sa jong. To isne yang yi ba dia ki bapang ki bashidom. Namarka jingsha shitam bakodit sa jong. To isne yang yi ba dia ki bapang ki bashidom. Namarka jingsha shitam bakodit sa jong. To isne yang yi ba dia ki bapang ki bashidom. Namarka jingsha shitam bakodit sa jong. To isne yang yi ba dia ki bapang ki bashidom. Gukpa bom chikut Nga tarwa hameya kamet batkas nam kamen se bajing long play ukun ba I jong me utrai kenra jong yi u Jesus Christ ban pen piang na kapanda ki pop chong yi ba jong ka birthday baro gaway. Namar ka jing sha shitong pagordit sa jangu. To isne yang ibadia ki babang ki bashito. Namar ka jing sha shitong pagordit sa jangu. To isne yang ibadia ki babang ki bashito. Namar ka jing sha shitong pagordit sa jangu. To isne yang ibadia ki babang ki bashito. Namar ka jing sha shitong pagordit sa jangu. To isne yang ibadia ki babang ki bashito. Namar ka jing sha shitong pagordit sa jangu. To isne yang ibadia ki babang ki bashito. Namar ka jing sha shitong pagordit sa jangu. To isne yang ibadia ki babang ki bashito. Namar ka jing sha shitong pagordit sa jangu. To isne yang ibadia ki babang ki bashito. Namar ka jing sha shitong pagordit sa jangu. To isne yang ibadia ki babang ki bashito. Namar ka jing sha shitong pagordit sa jangu. To isne yang ibadia ki babang ki bashito. Namar ka jing sha shitong pagordit sa jangu. To isne yang ibadia ki babang ki bashito. Goblay bakun, goblay badan bar, goblay ba im janam. To isne yang ibadia ka birthday baro gaway. Goblay bakun, goblay badan bar, goblay ba im janam. To isne yang ibadia ka birthday baro gaway. Goblay bakun, goblay badan bar, goblay ba im janam. To isne yang ibadia ka birthday baro gaway. Kalitani jonga jis ne jumble ga jubab kalong to isne ngi bare ka birthday baro gaway. To isne yang ibadia ka birthday baro gaway. Ko jis ne jumble ga bukursoy na ka shede mukpa bom jugut. To isne yang ibadia ka birthday baro gaway. Ka jubab kalong yaro e ga jing krao jongme. Nia ro ya ka jing krao jong me. Ko jis ne jumble ga burong bukrao tam. Nia ro ya ka jing krao jong me. Ka jubab kalong a shanya ahme. Nga shanya
hame Kujis ne jumble ke jumaya bumla shampang. nga shanya hame Kujis ne jumble ke umpole bukursoy na ke jumaya jumla trinity bukut. nga shanya hame Kujis ne jumble ke ba omla ban shampang da ki brune da ki angel. nga shanya hame Kujis ne jumble ba mi ke jing imbat ke jing kemen. nga shanya hame Kujis ne jumble ke ba khamkor banya ke beneng. nga shanya hame Kujis ne jumble ke tolongi kampala bat ki jing pala baro. nga shanya hame Kujis ne jumble ke ba kantu be ke prothe baro kowe. nga shanya hame Kujis ne jumble bon hiar shi ke prothe ha ka durgatin malawan longdo. nga shanya hame Kujis ne jumble ba mi na kadin mong kadunu du Jesu. nga shanya hame Kujis ne jumble ba don hapo kadunu du Jesu ba dap jis ne kamtam ya kinongpo. nga shanya hame Kujis ne jumble ba don haga Eucharist bakut. nga shanya hame Kujis ne jumble haga basenge kabalang bakut. nga shanya hame Kujis ne jumble haga baptisma bakut. nga shanya hame Kujis ne jumble ba penman hok yangi. nga shanya hame Kujis ne jumble ba senrane ka jung im jungi. nga shanya hame Kujis ne jumble ba kudu bengi kamtama kamer ka jung yap. nga shanya hame Kujis ne jumble ba ayangi ka jung im ne junom. nga shanya hame Kujis ne jumble ba don rengkat bat ngi haman ki benta ka jung im jungi. nga shanya hame Kujis ne jumble ba dayangi na ka ding du job. nga shanya hame Kujis ne jumble ka atiar ka jung kala ka bamut kinong po pe e donut. nga shanya hame Kujis ne jumble ka jung lango ki angel bat ka jung bom shampang ki riu kut. nga shanya hame Kujis ne jumble ka jung bom la shampang ya ki jung mayaw ble. nga shanya hame Kujis ne jumble ka base yangi na ki jung jinjar baro. nga shanya hame Kujis ne jumble ka talong ka jung sup pat ka jung kumen jungi. nga shanya hame Kujis ne jumble ka bakot yangi na ka jung suda sha ka jung imba shisha. nga shanya hame Kujis ne jumble ka kantup ya ka baro ki mati jung u. nga shanya hame Kujis ne jumble ka pansngya jung baro ki jintao ble. nga shanya hame Kujis ne jumble ha ka babaro ngiyo jingis ne. nga shanya hame Kujis ne jumble ka jing tingen mathiang e ki tu ki balang aman sim. nga shanya hame Kujis ne jumble ka jing karmen ki tu ki badu jing karmen. nga shanya hame Kujis ne jumble ka jing jathat ki tu ki bashem janjar. nga shanya hame Kujis ne jumble ka jing pelat na ki klam. nga shanya hame Kusnamat ko umatu nagduno jong Jesu. Bandong katamay ka jingis ne yangi. nga shanya hame Kusnamat ko umatu nagduno jong Jesu. Bandong katamay ka jingis ne yangi. nga shanya hame Kusnamat ko umatu nagduno jong Jesu. Bandong katamay ka jingis ne yangi. nga shanya hame Hallelujah, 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 oh Jesus, hallelujah, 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 oh Jesus, hallelujah, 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 oh Jesus, hallelujah, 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 mercy, Jesus, hallelujah, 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 oh Jesus, hallelujah, hallelujah, mercy, Jesus, hallelujah, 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 hallelujah,
양이 결국 양이 결국 양이 결국 양이 결국 심디 양이 심디 심디 양이 심디 심디 양이 심디 심디 양이 심디 지수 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 Lero ya Jesus Christ. Chinom la chinom amen.